Ka jingalang ukur tong MDC ke Kongres na sok ringkam ba Jonathan Sim ha kamit kat arter rempang hading paso kelalong ke ba Shongshit ha ke balawan tuat shirhem da kinong kersan jong u kentop na duk kilong kemi long kpa ki samla kentai ba shenrang don pat kibong bau kandidat Kongres ngin chit kumno ha bau dang khna dang khulung ringong ngakamat im siala da parang ba ha kata arb kundai lai phos niam lano orang ba pan lano orang ba hem rong ba shu regane gapor agarta katkum ke election commission katkum ke riti sensar jugri India arhusan sniam la sha ban contest ke election but hagane ke kentai hagane ke MDC election ubadi khasei paka bala chit ro daki khasei bala dap garta arhusan sniam shaniang ulala ban contest ke election tukumta Dina kata katau, ngong ba? Kamdon kano ka penta. Kamdon kung kata, ready tang ka cingken thok re. Kat na kento, sibun ki cingker khu kinangwan. Nakaling ka chunga kan nongrem ka chunga, kong ba ngam kwa ban kento yano yano. Ngam kwa ban ben yano yano. Ngakwa ban yeng ha ka nongrem, ha ka nongrem ka chunga, ha ka matre kam ka chunga, bat ka nongrem chunga Kongres Parti. Ngaburom lut ya baro ki kandidat ki bayang persyainga ngam kwa banong hakata ka sinong omdan pekerjaan bakile kumta balik kumta iam ngali de kecing song thu cingmut ngi pensyai ka nongrem bangin ben ban ya thu pensoi da ka ketin snow da ketin penthok bria hang nei tai leng bahayi ngasiam ngam kwa kumta ka politics kamdi kumta ka politics kalong ban pensyai ya ki nong song sinong ka chungi banwanra ya ka mat ka curah bat hakane ka por ka bamenta katnai piabun kublai sibun ni kecing kersan sepai padha ka ka canmit ngakwa ban pensyai padra ka ni kubor ya kan nongrim ka bangadon na mata ka ni district council na mata ka ni election MDC ka pamenta ken mawa bagi chit ya ki nong mikmat kamtam ha district council ngide banda pensyong nongrim ngide ban pelut pengiri banda pensyong nongrim ha namar kayap ka im chunga chat benro ga yonggi kasyong ha district council Isodon bok bakas state Meghalaya ka chungi ngidon ya kanika kernit ka ba enro ka six schedule ka bigong katkum ka artikel arspa arpusaw kalabatay syai baong baki tribal dan kita ki rolum kila pensinaan daladay yaladay bat ka artikel arspa nyobusan ka six schedule kaong bakin yo ya ka roy ka par lengba kanika kernit ka ba enro Bat hakan ka por ka pamenta ngakwa ban pensyai ki en kita ki mat ki bacura ka bingila ban penskam hapot district council bingila ban sina ki an ki kendon hapot district council ka bahakmat ka ban kong tam katkum ka para 3A juga 6 schedule kadi ka jingbat jungi ya ka kendo ka ship ka baar kadi habide ba ki klau ki petap ban peniak pensa ka mai mariang ka jungi kabalai kabadi ke sensyar snong sensyar thau kabasau habadi bat ka khenkur khenchat kabasan hagadi ke khai ka patiang kabanro habadi ke riti ka dustur kabanyo hagadi ka shongkha ka shongman kabapra habadi ke yok patiang ka hir patiang ka chungi ladangi pen scam ka an po district council ya kita baro kan scam ka chat benro ka chungi ngisau don bok bagi don ya kai kernit ke ban ro pat kum usam larang ba ngayeng hang nei ban penskam ban pencenai ya kan ga kernit ke ban ro bangi la yok na du usnyam khat khandai spa san pu a bat kap ein kamat ka bahakmat bagi kwa ban penklanya pot district council kamat ka bahakmat do kade habidi ngin batai shwa habidi bi kon samla ka chungi Nyai ba shibun ki investment ki companies ki bansawan siya kaniga than chungi shibun ki companies ki bawan nabar ki banle investment ha kaniga chala ka chungi rika bor baro ka syong district council ban ai ya ka trading license katkum ka kernit ka ban ro ka trading license for non tribals kalabatay syai klaong baya ka no ka kam ba usamla ka say
bagi paj ban ro ku sei cui kila la ban tre kata kam ngim di shu ban ai trading license re hadu menta kadang don kata ka penta re ya kino ki kampat ya kino ki kampat ka ba mai ki khasai ngim la ban le ni don kam ban wan ra na bar ba invest re shwa ban invest shwa bikin wan ra tai companies ba per po ka riba mi khalaya ka cui ha ka state mi khalaya ka cui kadi ke district council ka ba ai ke trading license kadi ke district council ka ba ai ke NOC kadi ke district council ka ba ai ke permission bat shwa kata ngan ong kat no kin bha kam bha cham nam ta ki khon samla ka chui kata kadi ke chingpen klan ya ke an po district council namar ngai bat ngarung kini ki companies ki ba per ki ba wan shi kana ke than chui shi state mi khalaya ka chui ngei bun kita ki ba kham halor ki ba bat ya ke general mete ya ki rang general manager bun daki pomdi ki khasai ki chui hari ki yo pat panile business ngai hari ka shong ha district council pengen ra kata ka an ka baklan mayong shwa ban ai ka tring lesen kat no kin pha kam bha cham nam ta khon samla chui la ka don ki shispa kat no percentage kin ai nam ta ki khon samla ka chui kata ka di bu hakmat knang ba ki khon samla chui kin yo chim toi ngim ong ngam la ban kular nei bong baro ki khon samla chui ngin yo kam yo cham sarkar ringan ra nei ya kata kamat bagin yo ban tre hakano kono ka benta bangin di bangin pensilori kon samla ban tre ki kam ki cham la chong ban siang kam siang cham la chong banun ra ki skills development ba pher knang ban kentau ya ka roi ka par knang ban kentau ya ka ni ka sap ka phong ka pagi kon samla chung ki don bat ka ba ar ka ba makwa lada ki pait ba nong shong shnong chung kan rong sor kham kon si ka ibit yenga bangan long nong mikmat bangan long MDC ka bahakmat tam bangin penklan ya ka ying kashri hapo district council idon kita ka district council kut baling ba ka krinit ka ban row ila ban sna ya kata ka village kut kata ka ying kashri ka badon na po ka snong ka chung yi haki hima chung yi hari hadu menta umpat don rengas ngau bagi di ban wanra iking kashri hapo snong po thau chi kenang ba ki kop siling siam siling jong ka constituency chui jong ka state ni khalaya chui ken yo ka ching bishar hok tang hapo village kut namar ka abang ili ban yo ya ka ching bishar hok ni habli shedu high court tamba ka high court ka ching so golong ka bariam ni hap so dai tiang habang imla ban so tiang ni sha nyon no dai lengba ka village kut kanura ching mentoi sibun namata kaneka shnong ka than ka chui bat haga chu ka por kan wanra ya ka lat ai kam ai cham ya ki khon samla ke chung yi ya ki khon samla ke chung yi ki ba pule habidi ba ka an ki ba pule habidi kini ki lawyer ki ba pule te kum ta kum samla rang ba nga yang nei ro ngasgo ban penya pensa lani ban penya pensa ik ta ki wadu lani kita ki maryang ka chung yi namar ngi ei ba ka issue ka bakhmat kadi kita climate change na ka jingkala juga sun beniang to kumta la da pipet ak to ka shipot le ki mat rekam ka bangala penmi menen PCA kien kita ki mat ki bakhmat ngila banwanra namta ka roi ka pa namta ka jingeda ka jingpen klan namta ka ri ba ka chat ben ro ka chungyi ngan pen ngin pen klan je shu ha ke bor sen char snong sen char thau ngin bot din je shu ya ka khirnit ka ban ro Chocolate.